Ka Deputy Commissioner jongka East Khasi Hills District ikong Mat Siodor Wan nong beri hak si balang jogatayo ilalum ya kejingalang bakinong yalam jongki kenhun yang beper nak benta ban shim mikila klenti ban yada nak jing sapriang jongka jingpang COVID-19. Hakani kejingalang kabalalum da ka Deputy Commissioner lawan banishim mentari kinong yalam nak balang Presbyterian Catholic Church of God Church of Jesus Christ kinong yalam jongka Central Puja Committee sangkhasi baki-baki. Ka Deputy Commissioner kalalum ya kani kejingalang ban pensengau hakini kinong yalam niam ban shim mikilat jingeda bat ban kiar swasipor na kejing penlong yi kejingeseng kamtam kejingeseng he kibala ban ya lumbun pat. Kakong Mat Siodor habai kren bat kilat patai kubor kala ong ba kinong elam niam beper kila penpau bakin ai kejing trelang ban penurlong ya kejing tumu jong sarkar kumba kala penmi ya kejing penbena pat ba bat ba ya kejing betha jong ka tenat ka koi ka khia ha ka bai dei ba kejing sapriang jong ka COVID-19 kala ong ba kila penpau ru bakin shim mikilat banom penlong ya ki program ki bahe kabanwan bungut kibriu bat nakaliang jong kasengkasi kala pentip bakala de petha ye kisna trikam baken nem penlong satya ye kasat suk mensiem hakini hi arta yogi banwan kadisi kala ong bakala dan kejing ekran bakinong yalam nakabalang Presbyterian Catholic bat kibe iba penlong jing seng bat lakuntu ye ki benele ban penduna ye kibriu banwan segejing seng bat kinong yalam niam kila pentip bakin don ye kijing yelang ki jongki bat kin sa shim ye karai ya ka ei ka bakin le e kijing ye seng ki banwan kala ong ba lada ki balang ki kwa ban ya chakmat ha ka ban penlong ye kijing ye seng kin ha ban bu ye ki jaka sat kti ka balong ka bakong santam ban ye shong jingai iwe bat kinu ki badan ya ka bayong kli ni ki dak kishin ki be jan bat ka COVID-19 kim dei ban le kijing ye seng. Oi, kalau jingya kejing keren bat kamtam bat ki nakaliang jong Catholic Church ru nakaliang jong Presbyterian Church bat ki ba long jaseng panong ba long pin kong ngi ong ki ba kat balong bala hi kalong ban penduna ya ki brio ki banwan jaseng kalong ba sistem maladai ga jaseng ba he temut lawan ban ki brio samspa 10,000 ti kan long ba sistem ru ban penya song jengai ki mo lani kata social distancing ngi ong ban kam nak menta ban like ni ti ki kindan ka meeting hala lagi jong ki congregations bat kin sashim ya kata karai ban ke bagin le ya kini ki cheseng ki banwan ar lightly ge ko benkong tu kumkalong hi ka protocol ya bro khot ko benkong kolong ba debendan jaka sakti namar ba ka kata de wen ki ban kam jaka sakti running water muka tap water along with soap ka baar kolong ya kata ka distancing kumot bagin ya shong jangai we untuk kebalai dekat baki kino ki badan ka history baki biong kli lani ki dan time symptoms ki balong ya jan ni kan ni ka balong COVID-19 bakim day ban one sya kita ki programs kita hidi ki areas ki bangi advice ki tang bakat bala hidi kalong bang kiri ban persang ban penduna ya kata ka jindan chongi pajba ak nunu jaka bagindan sibun nunu jaka